KCTV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kinong tray ba kinohikay ka Sinod College Shillong, kibahap apo ka deposit grant in aid, kila pelong ka jingikhi poster campaign, ban persya alor ka jing penbana jong ka sarkar jela, ban pentrekam ya ka pension scheme jong usnam araja penriu, ya ka bala jekerteng kumka Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralized Fund Scheme araja penriu. Presiden jong ka Meghalaya College Non-Teaching Employees Association Nakasinod College uba Jewel SR Lingdo hakajingkan bakilat patai kubur ulaong pakajing persya ya kan ka pension scheme kabathamai kadi halor kajing bamsyai jong kan ka scheme namar kajing pendukno jong ka sarkar ya ka pension scheme jong usnam arja pulai kajing pendukno ka sarkar ya ka NPS ya kinong tray ki basdang menteri hadian jong uleber arja chipau kajing bamsingan jong ka pension scheme arja apun rio kadi first campaign ka ba kadi kawai na padang jong lagi program jing aki jong kedua jong kinong ikai kidan lang ne kinong ikai kidan lang kalian jong kidan teaching staff kadi kidan lang kinong ikai college kinong ikai school kidan teaching staff kata kadi kibahap apo kadi ka deficit kan ini te na kalian jong association yang kalian jong association ni kidan teaching kadi presiden jong MCNDA Meghalaya College Non-Teaching Employees Association. Teka daw jong kajing pelong ya kaneka poster campaign kadi halor jong kajing penmana jong sarkar ban penbi ya kaneka pension scheme kambat la iya ki media na kaliang jong chief minister wala penmana bakan don kana ban apply kadi pension scheme jong senam kadeka scheme jong senam arja kunreon ka keteng jong ta pension scheme kadeka Meghalaya Non-Government School and College Employees Centralized Scheme or Fund Scheme 2026. Kajing sedang jong kajing persya jong mo ya kaneka scheme kadai halo jong kini points kadai ka kabaringkom kadai kajing bonsai jong neka scheme jong sedang ajara punreo. Kabaar kadai kajing pendukno jong sarkar ya kaneka pension scheme jong kabalai kajing pendukno sarkar ya ka NPS ya kinong tray kibajon hadin jong sedang arajar shipho. Bar kajing bamsangan jong ka scheme jong sedang ajara punreo. Hakajing siyang kan syukur masuk highlight ya media. Kalau don lupa kan ke pension scheme jong sedang arja apply ya ke sarkar kan mana ki notification ke lapha sangi ki college ki school sangi ki non teaching ke lapha ban penterkam ya kata tena kalian jongi ki non teaching na kalian jongi ki nangi kairo ngelaya sign ya kata concern ko government ke lapha sangi bangin sign no tinggal sign ya kata concern ru penting nang kata ru ngelai pembet pindang ya baru ki kam ki badai dan mata ban penterkam ya ta scheme jong sedang arja apply karena kalian government kalapha ruban transfer yang tak kepisah kepada kepisah CPF kepada kabang mangingi yelo mangi kilo manu banai bagi syaot karena nak tulot jongi ke bagi syaot manu banai kata dari CPF account jongi kita kalapha nak kalian government bukan transfer nak kepisah syaka state bank syaka state bank of India branch kemudian table impra yang tak kepisah rugi lapha yang concern yang lain tinggal lagi anti jeng syaba lang munur ban petrikam no atau scheme jong apply taga scheme jong pension aja apply ke jika scheme bejisa ke bagi laya pedang lang na kalian jongi baro na kalian jongi nikai na kalian jongi non teaching mat na ki babun ki dong nikai kila pedang no taga pension dan ring imtip na kada ayu pa government kala wanra tamay yang patak ni ka scheme jong usnem arjara kunri ngimtip syu kai ke jembut jong government tinggal laya persyang banyak pet yang ka scheme te hadiam bangi lapet yang ka scheme yo iba dan shibun ki jom bomsai bat ngimi bukan ka scheme ka position no chano kinong tray ki barem jing sama kartum ka pension scheme ka jong apply kinong tray ki barem ar ki bajon haswa juma sa jar shpo haswa juma sa jar shpo kila latmu hakata ka pension scheme jong apply latmu ketika dak we ka scheme kebut nak bisa jong CPF jong ki petrikam la jong banyak ini ki bajon hadian jong mat sa jar shpo ki petrikam dak NPS dan hadian bagi pet jangan ka scheme jong ajar pun reupan ketika kata ka scheme mo kata ka scheme dan pendidikan lala ka jong naman tajuk tinggal join ka shwa jong umat sajar shpo ba hadian jong umat sajar shpo ya kata ki pendok no ki penmi bedak mi ka scheme ka bal libre berapa jak ka jo
Dengan itu ibi yang nem ya kata pension scheme ka bari jong ja apply. Pada pipet ya kata ka scheme ya kita nakaliang jong itu ki ba join hashwa jong ma saja po kim dan ji no gara. But what ya kini ki ba join hadian jong ma saja po kata jing sa ka sarkar tu keluar ba kala kular ba nai da ka NPS scheme. Dan reha ka scheme ba manta ya kata ka NPS scheme ba ka bakini ki state government ki apa ilang ki ale lang. Ya katur gimyo nakaliang jong katu ka scheme ka bagi pin manat mai mentai ya katu berkatur kamnya ya da ka wai be ka scheme ka ba ngelai bisar banya ngelai pet ngelai ba kamnya ha chanu chanuru ke chanu nong kadon ka bon ba ka ba ngim nakaliang jongi ngim soi ha ngim la ba pedang te kada ngi khaile nakaliang jongi kim ki non teaching staff no nomor bagi ngari presiden jongi pada vi khaile nang yang kaliang jongi non teaching staff non teaching staff da khenna ka jongi jongi ring larir pa ka kamai larir pa ka min katulok ka jongi tulop ibarat tela daging pet saya katulop ladang sim sakane jingle jong sarkar agar kompetrikam juga yang pension scheme juga jarak kunreo kinyu I bakalong kumba katu iwat ita ipisa ilum saeb jungi bangi pelang ita ipi CPF mo ipi state ipisa CPF jungi ibang si pelang manusna oman ubanay nagbanta ban kompetrikam yata pension scheme tibin da pet ya to ka pension ko batma juna jarak kunreo kinyu I bakalong kumba shu aika yata ka pension kami hab shu ladang ita ya pisa hapo bang itu ipi lang ka interest ngidang la banyo kabakambon banyak kali pension ko ba government tengah kalian jungi kinan teaching ngaso ngi persya jur bahaya kan ya ngi persya jur government bagi kerpat ru government nak jupor balan dolong bala kalian government bahkan pentrikam biang ya ka scheme jong usnam arajar apply lane bahkan ura dak we ka scheme ka batmai dan matabang pentrikam lang ka balong ta ka scheme ka ban kam iya nong lani ka ban kamit biang bahkan ka ban piang lan kalian baro jungi ki teaching bahkan non teaching mapi ini kini bursa kana pipet I kajing demand kajing kata hok ya ka pakinoi kai kide banyo maka pension ada yang telah sanghat di benefits kebdi banyo ka kinong ki area di wepat kita ka sarkar kale menti ka sarkar kale kuman kale mamsud nyo yang ngi kinoi kai isu ko aman ong kunde di ong balik kinoi kai ki hi balik kinoi kai ki hab mi sesuro kam jujahi re apa kinoi kai ki la haban mi Betre ka kamban ai ka jenang start ki kena ki be hikai ki kena agar kom bedai re apa kino hikai ki lahaban mi so ka don ke ka bakta ya ka yap ka em ka joki ka kata kalong ka lawe ka joki so ka kam ai ka nu ka jing penti kena ka tulop ka bakum no nang ni sa khamat ka jing kalan ka jongka nala song thai ka security ka tulop ka sokar kan tular ini kau ke scheme ka kelaju mut ki babut ai ka bangi kwa kan ong pe net kalong ka kta om dei tang yang ni ka kta kan ka pateng ka blalek no ka pateng joki hinmen ga jongi ka blasong thaj adu mentah pension kimio adu mentah ka hok la jong ka CPF ka bidik binio aru bisa kadang sakut kimla bani kimio gratuity ka jongki mereka kta ru kambun memtangnya ki ka kta ini ka behikai area ke bakumno sarkar ka keluar kumai ke bamia bet bamia reti ongnya pi biang kalawe joke yo ka kamai ka ji kanong ga jong kom kena ka lemba ka tulap ini ki sini ki benai ka sarkar ora bun ki anji ru ora bun ki man penjengai no ka jing dei ka jongi bat ka lem daklet no ya ka benta ka jongi kom hikai suniang ka bangino na ka benta ka nama ta ka jingnang justa pulih ki jong ki kena jong cari jong ka jelai kowe kakta ya ka pateng ka manwan menta ki kena ke jong ni ki bakwa menlong no hikai hatu kinang kwa menlong hikai bangi I ya ka hok ke jong ki hawi I kalawe ke jong ki ka bam shai kalawe ke jong ki ka bam tikna le long no hikai ka tulop mio kai ka future ka jong ki kun ke jong kai ka future ki kena ke jong aku apa nong kiki ni kiki pakai so. Bagaimana kami kita kerja ki ke jami. Kerja kerja ki jom kapateng ke mana. Kerja kerja ki ya kita kinben ke jongi ke bamio ke hok. Nru post nem. Kerja lenti ke jongi em. Live post of post nem ni syakri jongi ke mahikai. So ka kalem det ke konsumen ke ki. Ngaku apa nong ya kenduk kumne. Ya ngi hak man yami kumne. Mengi ku aman pensau ke sarkar. Kerja pensau pensau. Ya kejing ut kejong ke dem snow ban sat kejing dawa kejong ni kam dawa ke batam ni dawa bi tik teng hok kejong ke ngi de benyo
ya ka kesorkar sedang menlek lagi kam ke jongka ka kesorkar sedang ban kini no laman ong ya kata ka hok ka pangi mana kai ni banyo ya ke area ya ka pension ya ka CPF ka pemi ki scheme ki we pakai ji pemi ki ai ki kendon ki ba let's say ki man pendu no wat ya ka hok ka jungi ki no kai tang kini hendiat ngaku apa ngin ong ke jungi ka numkut ada ka hok ka jungi ke jungi ka numkut ada kesorkar dan jubah ya ke ba ka kenhun to kilo kai lembaga unit unit sebab central body ke jungi long ngi yo hok long brio man brio ka yo ka kamai ke ji ka tulap ke jungi ka hok ka pension ke jungi ka hok haki kerdan ke bagi di ban kio kum kino kai ka bomot ki kerdan ban pulih ka bomot ini kipat ki position dan ki designation ke bagi di ban yo nak kawi ka kerdan so berkat kum ki rule ke an jong ke riti pelihat ya ka pulih putih nak kalau ke jalan hari India berway Tama competition jungi kam judai hi touch lane kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mangi para guest house para instay para homestay kaya mangisak sadani ki email pa jong apa di amba yan penkala no syaka guest house lane ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay kingi sedang sya no ka 4 rooms tamba naka 4 rooms ni sutho ba ma nomor ni dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand naka daw ka floor jong ki tourist ila sedang bod hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan do habawan kum kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan shini kalong big opportunities hingi ki youth bangin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli tingi jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap ak state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hingala bar ka bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang should receive kawai ka award ma katin ka gold award jang to sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka tekan ka ni kawai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka trahi ban promote lo dia boro